Ka ktien jong U Blei mynta ka sngi ka long na ka Gospel jong u Matthias, ka lynnong kaba 24, ka dkhot kaba 12. Ka ktien jong U Blei kaba ong kumne: Te namar ba ka pop kan man bun, ka jingïeit kiba bun kan man khlem. Kane ka dkhot ka dei ka bynta jong kata ka jingkren halor jong u lum Olib, ha kaba U Jisu u kren ha ki synran jong u shaphang jong kita ki dak jong kita ki por kiba khadduh. Ha kane ka dkhot U Jisu u maham shaphang kata ka jingsniew ha ka akor bad ka jingbym shim khia ïa ka jinglong kaba kynjah mynsiem kaba paw ha ki sngi kiba khadduh. Da ka jingkiew jong ka jingsniew, ka jingïeit jong kiba bun ki briew ïa U Blei, ïa ka jingshisha bad ïa kiwei pat kan jar noh. Kane ka dkhot ka long kum kata ka jingmaham bad ka jingkhot ban ïaishah ïa kito kiba bud ïa U Khrist. Kaei ka jingmut jong kane ka dkhot? Ka bynta kaba nyngkong kaba ong kumne: Te namar ba ka pop kan man bun. Kaba mut ba U Jisu u maham shaphang kata ka por ha kaba ka pop lane kata ka jingbymhok bad kata ka jingsniew jong ka pyrthei kin shlei lane kin bun. Kane ka thew ïa ka por jong ka jinghiar mynsiem ha kaba ki briew ki kyntait ïa ki lynti jong U Blei, kiba ïalam sha ka jingsniew, ka jingbymhok kiba kham khraw. Ka bynta kaba ar pat kaba ong kumne: Ka jingïeit jong kiba bun kan nang man khriat. Katba ki jingsniew ki nang jur, bun ki briew kin duh noh ïa kata ka jingïeit bad ka jingaiti lut jong ki ïa U Blei bad ïa kiwei pat. Ka dohnud jong ki kan sa long kaba eh, kiba khlem pyrkhat ne kaba pyrkhat tang ïa lade, kaba phai noh na ka jingshit jong ka jingsngewrit lane ka jingngeit. Kane ka dkhot ka kren jylliew shaphang ka jinglong ba kynjah mynsiem jong ka pyrthei mynta. Katba ka imlang sahlang ka nang roi ka nang san, lane kaba pyrkhat tang ïa lade, bun ki briew kiba phai noh na ka jinglong jong ka jingïeit bad ka jingngeit ka jong ki. Ka jingkheiñ kyrpang ka la kylla. Mynta ki briew bunsien ki pynkhraw ïa ka jingïalehkai, kum ka concert, ki festival paidbah, ki ïashad sngewbha ban ïa ka jingleit sha ki jingïaseng kiba don jingmut ne ka jingwad ïa U Blei. Ngi im ha kane ka juk mynta ha kaba ki briew ki sngewtynnat ban ap da u lain da ki 2-3 kynta ban rung hapoh ka concert ban ïa ka ban rung hapoh jong ka ïingmane ka bym donkam ban ap da u lain. Ki kloi ban pynlut ïa ki pisa jong ki da ki phew phew hajar ban rung hapoh jong ka concert ban pynïasngewbha ïa lade, ban ïa kaba ai tang 10 tyngka ban rung hapoh jong ka ïingmane lane ka ïing kaba kyntang jong U Blei. Dei hangta kein ki ong ba kata ka pop ka la nang man jur, ba kata ka jingïeit ka la nang man khriat. Ki beh tang ïa kita kiei kiei kiba lah ban ai jingsuk ïa ki tang ha kato ka khyllipmat. Bad ki klet noh ïa kata ka jingsuk kaba bymjukut kaba don ryngkat bad U Blei. Kane ka pynpaw kumno ba ka jingïeit ïa U Blei bad ïa ki hima jong u ka la shah bujli noh da ka jingwad ïa kata ka jingsngewbha kaba neh tang shipor. Nangta ka bynta kaba ar, ka jingkiew jong ka jingbitar bad ka jingsngewsih. Ngi ïohi ïa ka jinglong jong ki briew ha kine ki sngi kiba ngi im mynta, kiba pynphai da ka jingbitar, da ka jingsngewsih bad da ka jingdom, ban ïa kaba pyni ïa ka jingmap bad ïa ka jingïeit. Mynta ha kane ka juk kaba ngi im mynta, ki briew ki kloi ban shim ïa ka jingim jong uwei pat u briew tang da ka jingbakla ba khyndiat. Ki kloi ban shim ïa ka jingim jong u briew. Kim don shuh ïa kata ka mynsiem jong ka jingïeit, ka mynsiem jong ka jingmap. Kine ki social media lane ki khubor hapoh jong ka social media kiba pyni ïa kata ka jingsniew kylleng sawdong jong ka pyrthei, kaba pynsniew ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong phi. Nangta ka jingpynïapher ha ka saiñ hima sima lane ka politics, ki pynjaboh ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong phi. Bad ka jingpynbor jong ka culture ka la pynjur ïa kane ka jinglong, kaba la pynlong ïa ka jingïeit bad ka jingsngewthuh jingmut ban duna ha kiba bun ki jingïadei. Nangta ka bynta kaba lai, ka jingpynduh ïa kata ka jingsngew ïa ka pop. Ngi im ha kane ka juk mynta, ha kane ka pyrthei kaba ngi im mynta, ki briew kim kheiñ shuh ba ka dei ka pop. Ki leh ïa kiei kiei bad ki sngew ba ka long normal, ne wat ban celebrate ïa ki. Ki briew ki la kylla long ki bym sngewthuh ïa ka jingktah jong ka pop. Ki ong ba ka dei ka jingsngewbha, ka jingïamuja. Kim tip ba ka long ka pop. Hangtei hapoh concert, ki briew ki ïashoh, ki ïamai, ki ïadih, ki ïabam, ki ïaleh awria, ki leh ïa ki bun jait ki jingsih, ki jingsniew. Pynban ki briew ki ong ba ka long ka jingmuja, ka jingpynsngewbha ïa lade. Hynrei ha ïingmane, lada don ba kren bakla tok, ki ong ba ka long kaba sniew. Ka dohnud ka nang khriat haba kim don shuh ïa kata ka jingtieng ïa U Blei, lane kim don shuh ïa kata ka mynsiem jong ka jingsngewlem lane ka jingïeit. Nangta ka bynta kaba san, ka jingduh noh ïa ka imlang sahlang. Ki balang bad ki kynhun niam kiba ïeng mynshuwa kum ka jaka rieh jong ka jingïeit bad ka jingkyrshan, bun sien ki shah kheiñpoh lane ki shah ïeh beiñ noh ha kine ki sngi kiba ngi mynta. Ha ki por mynshuwa ngi ïohi ïa ki ïing mane kiba rit, ki briew kiba bun. Hynrei ha kine ki juk kiba ngi mynta, ka ïing mane kaba heh, hynrei ki briew hapoh jong ka ïing mane ym don shuh. Katba ki briew ki nang klet ïa kata ka jingïaseng lang, kata ki briew ki nang sngew ba ki la shah ïeh khunswet, katba ki nang jied ïa ka jingmyntoi shimet ban ïa kata ka jingïasyllok lane ka jingïasumar markylliang. Ka jingkyrmen ban pynthymmai. Wat hapdeng kine ki jingeh, kane ka dkhot ka pynkynmaw ïa ngi ba ka jingïeit U Blei kam ju kylla, bad ka lah ban pynmeh biang wat ïa ki dohnud kiba kyrïat tam. Kane ka long ka jingkhot ïa kiba ngeit ban kiew halor jong kine kiei kiei jong kane ka pyrthei, ban pynpaw ïa ka jingïeit U Khrist, bad ban khriang biang ïa kiwei pat sha U Blei lyngba ki kam ki jong ki. Kaei ka khubor lane ka message kaba nga kwah ban ai phi lyngba jong kane ka dkhot mynta ka sngi ka long ba, wat haba la ker sawdong da ki jingsngewsih lane da ki pop, wat ai ba ka jingïeit jong phi ïa U Blei lane ïa kiwei pat kan man khriat. To ïaineh bad U Blei uba long ka tyllong jong ka jingïeit ba shisha. Ka jingkiew jong ka jingsniew ka lah ban pynshoi ïa ngi ba ngin ïeh noh ïa ka jingngeit lane ban ïa ka jingïeit jong U Blei. Hynrei to ïeng skhem ha ka jingïadei jong phi bad U Blei. To long phi ka jingshai ha ka jingdum. Ha ka pyrthei ha kaba ka jingïeit kan nang man khriat, la khot ïa kiba ngeit ban pynshai ïa kata ka jingshit lane kata ka jingshai jong ka jingïeit jong U Blei lyngba ki ktien bad ki kam ki jong phi. Phi i, peit ïa ka nuksa ïa ka sharak kaba shai ha ka jingdum. Katba kata ka jingdum ka nang khraw, kata ka jingshai jong kata ka sharak ka nang shai. Kumjuh ruh katba kata ka jingïeit ka nang man khriat ha kane ka pyrthei, la khot ïa ki Khristan ban long kata ka jingshai da kaba pynpaw ïa ka jingïeit U Blei lyngba ki ktien kiba ki kren bad khamtam eh ki kam kiba ngi pyni sha ka pyrthei. Bad haba ka pyrthei kan ïohi ïa ka jingim, ïa ka jinglong bad ïa ka jingkren jong phi, kan ïohi ïa ka dur bhabriew jong U Jisu Khrist lyngba jong phi. To U Blei un kyrkhu ïa kane ka jingpule bad ïa ka jingsngap jong phi ïa ka ktien jong U Blei ha kane ka step jong kane ka sngi. To ngin duwai. U Blei uba U Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi im ha kane ka pyrthei ha kaba kata ka jingsniew la i kumba ka tap noh ïa kata ka jingbha, ha kaba kata ka jingïeit ka nang man khriat bad ki dohnud ki phai noh na me. Hynrei Trai, ngi tip ba me long ka tyllong jong kata ka jingïeit bym lah duh bad ka jingkyrmen bym lah ban pynkhih. Pynmeh biang ïa kata ka ding jong kata ka jingïeit ha ki dohnud ki jong ngi. Hikai ïa ngi ban map haba kata ka jingbitar ka pynshoi ïa ngi. Ban pyni ïa ka jingsngewrit haba ka jingbymsngewthuh jingmut ka ker sawdong ïa ngi. Ban jied ïa me halor kata ka jingpynthut baroh kiba don ha kane ka juk kaba ngi im mynta. To ai ba ngin long kata ka jingshai ha kane ka pyrthei kaba dum, da kaba pynpaw ïa ka jingïeit jong me ha kito kiba la jah bad kiba la thait. Ko Kpa, to pynpra ïa kita ki kynjri jong ka jingbymsngewthuh bad pyndap ïa ngi da ka jingsngewtynnat ban wad ïa me, ban shakri ïa me bad ban ïeit ïa kiwei kumba me ïeit ïa ngi. Ha ka kyrteng U Jisu Khrist kaba don